ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but 6% ka jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ka Eastern Railway kalayo lum laipu arlak tingka kapisa kabakadan kuna na kibriw kibabya pathar ha station rail bat kani ka kuna kaday tang hapo laibanay kidon hadu laipu hejar sanspa anyo punriwot kibriw kibala syabat na kadaw ka jingbya pathar ha station rail bat kani ka jingkhen kaday tang nadu ukalalingkot hadu uluber mentausnem. Ka headquarter jong kani ka railway ka badan ha Kolkata kalaong ba kalasdang banle yakani kanang bakibriw kinang banle khoj bat kimday ban brad jabo pathar ha ki station rail ha kajing persyang banle khoj ki nong panyat kilap ba kaway na kajing isitam ka bakibriw ki le jabo kaday na kajing bia pathar kumta ka le da kabating e yakibriw ki bajumlien ban bia pathar. Nang ta ka Eastern Railway ka le baru yakitu kibriw ki batip ya kaburam ka akor bat ki bano sinyang banle khoj bat yakitu ki bayarap pentam yaki jabo ba ki waypat ki brad ki lej ay kublay da utiu kulam. Ka Eastern Railway kala penjor ya ka jingchek ha ki station rail man kasi kanang ban pintikna ba ki station rail kinday ki bakhoj.